Balai ka samla jumpi kale peja kale kiari pi wala da pitip tikna baki e jepi. Boleh perlak ni sungu ya boleh nak kata kan klimat ka ba u ais buning. Natangi kan halor ko wei ka phang bo wei perlak ubo e ka jingkali hapo ka apira channel uang ba apira ka wei kana ka wei ka samla ka bang e ba karu ka e ba nga handai. Menta pat kalas dang ban le jingai kalas dang ban le kiar kalas dang ban peja ka jing e cukai nga. Ladang teks kalau sedang ban slam reply kalau sedang ban le bom mon ban reply habang phone ru kam das tonat shu ban kran slam hoi habang khot dia kendu ka juan kam ju ai daw ka ki kam hinga dang i ba i hinga handrei ka sedang pat ban le peja ban le kiaringa ladang keli ba kalau dan semla shu wei ko ong em pi ka jing hatu ka jing e jung pi nga ka do no ko ong em handai balai bat apira samla junga ka sedang ban le kiar sedang ban le peja kada pun kong kolong ba pila invest palat yala de yakapor yakabor hagane kan thai pi ngaju kren ni kan ka phang morbor 80% and 20% rule kata kamot ba ar proper percent haga jingi dai prem ka kan thai bor chen rang khaptam haga jingi dai jingi wat haga jingi dai kam jamru kadai berbor ka kadai ka kan long ka ba kan kham ba lada ka kan thai ka invest proper percent haga jingi dai hapda usarang bar kan thai let's say da ka ba ka tax khambun sen yu lada ka ba ka kol khambun sen yu lada ka ba le kinu kam ka ba khampen menta nagal yang jumpi pila le ka tu kini jimba kala bon kong pila le phone pelat ya ka kata kadau bala ban penlong ka bakan jingai no na usara kala ban pendu no ya ka pentren no ya ka jingi jong ka ya pi pila si pila le tax pelat mesti meski menwiru good pilih phone pilih text kani galong ka ba too much investment ka ba pila invest pelat ya kata ko jingi juga ya la ke jingi jupi haka menta haba ka ong ba pi ba ka samla jupi ka lasdang ban le kiar ka lasdang ban le peja kan thai ka barbor ka julong kani gede ka jinglong ba pura juga kan thai hi ha ka ba ka ngia lene teng teng gas ngo off mood ne kam sngu tenan menta kamut pat bakal amon shwe kamut pat bakal don jingi no shwe hendai ka shulong hi ka jinglong kan thai ba kam das ngo tenat ha ka ne klimat menta la da pi pilet kli ka balai pim mon shu inga balai pim tek shu inga balai pim e shu inga kani ka nang pen tron shu ya ka jingi chung kai pi kai ka pi dei ben le ha kum kane klimat kalong ban laj ne jim bakla penan kam je ka 20% rule kata mod ba haba ka le bom mani pi menta shi le si ka don ki daw ki ba kam das tenat ane hak jika ba pilet kili ka balai ka tai pim don jingi chuinga pipen i haka ya kata ka insecurity kum usrang lane kata ka jing telot ka jing seir mensim ka jing bom la ban yang scam hala ka jing long rang ba jongpi menta ka ni ka pen pau ya ka jing telot jongpi kum usrang te mata kani kan sependu no ya ka jing i jung ka kan thai ya pi kai ka ba pidai ban le ha ga ni klimat kalong ba sangap la ka sangap be nai phone shu ika nai text shu ika je shu sangap la ka sangap be ar singi le ne shiti euro kan kan thai kan sawan pai hi pi kan sawan phone hi pi kan sawan text hi pi nomor ble la pila phone pelat pila li kli pelat hadu kan kan sa pelong ka ba jingai no ip handai la pi jingai no naka la pi jingai no naka pat pi le bom pi amde ba pi le bom monika amde pi le jingai naka handai long ba pi ya no la ka jong gelenti namar ba bun hi ha ka jing im jingi khamtam ki senrang kasi ngi penlong ya ka kentai ka pedeng do jong ka jing im jingi tang la da set ka kentai tang na ka daw ba set ka kentai bon ki senrang ki penjot no ki jing im la jong ki penjot no ki jing ya ka jing puli ki e bro ha ni ka pertai ki jing im jiki shungop karta bedang khna ki la ya dikiat la ya alhia la ya put la ya apthi kedur kedar tang na ka daw ba ka jing bom ide jimot ba ka kentai namar ka kene balai kalau kene kan namar ba ngi sra ka singi bu ka pedeng do ka jing im jingi ka dai kentai handai nganong pi wat ju shene ka kentai kalong kum kusun beneng hami khalia sipang ka set sipang ka sa sipang ka khrat sipang ka ditha balai kalong ne nama ka dai jinglong kentai nama ka ta da wat lanur em waju shine ka kentai menta ba kan samla ju pi kale mstu stau ka ne ka jingya dai jum pi ya menta hi ka bha hi ya pi be sega kam lo jong le seba pilet bela pidan jing pule le sega jing pule jing pi kono kam ka ba pile fokus lane ai ka attention jing pi sya kata kam ka ba pile lada pila ban le ha kata kom pi pen pi ri bat pi bat pideng halade ya ka jinglong senrang ka ba pura ha ka ba pi be ya kam lo jong pile ya ka i ka ba pi dei ben le
na ka banta ka jing pha jung phi tang la phila ban le kumta phin sayo ye ka kan thai le ne ka kan ne ka samla jung phi ru kan sa e shisha ye phi bat kan sa sngu thu ba phil shisha philong ushen rang uba paka na ka banta ka jing im jung ka namar ba pitang su namar ba pitang su bo ye la de ban le tibek kan thai ban le penhun ni ka ban le aimon ni ka ban le oiling ni ka ban le penhun ni ka na dong sidong ban le kro ban le kjore ka kan sa kan teh jika bahkan EP kan sa ngia EP kan sa EP kum uwe ni kishenrang uba jemdau jem rengiu uba omdon kebor jinglong shenrang ba shisha atai tangka tahi yang tahi tangki tahi kimat bakunsan lada phila ban master la ni ban ban ngutu pha ban pentrekam ye kini ki bangila da bekran shibo na ki jinge jumpi hagabai dai samla kan salong ka ke basuk don sibun ki perlok senrang ki bamenswa ki buat ken thai lene kim snguthu kumno ban long senrang hagaba ki phone ki text plat ki kro plat lene ki penlong ka ken thai ka pedeng du jong ka jing im jiki ban ka ken thai ka le kyar ka le peja ka le bomon ka le amsu staw re hadian ki sangam ki apira channel ki le ka bangi kren ka apira channel but da shisha ki wanra ki bu ye ka jing comment lene ki wanra ya ka message ba da shisha hi ka jing im jungki kala ha ka bai de bisrang manta ki la ban fokus le ban pentbit pha ya ka ik ba ki le ha ka jing im jiki bat da shisha ki la ban atrak le ki la ban kring ya ka samla ka ba kan thai ka ba pha na ka mata ka jing im jiki hadien ba ki le kim le shu ki kam jam dau ki kam jam ngeu ka ba ki le mshwa klem par yo jing kai boleh prolog ni skule shibon na ta shibon ki jing kerchan pi ha pa ka pira channel don shibon ro ki prolog ki ba bu ki jing kli hre ngam la ban jawab ya bro hre wala ka taru persang ban lekar bala ban wara ya ka ba ki samla sirang jingi ki dan kam ku boleh shibon prolog samla apira pura na ka apira channel